Delete bad deactivate noh u Karim Benzema ïa ka Instagram jong u, wat lada u don haduh 76 million ki nongbud. Ïa ka daw kaba thikna kaei ba la pynlong ïa u Karim Benzema ban delete noh ïa ka Instagram jong u ym lah ban tip. Hynrei ïoh lehse na ka jingsngewsih lane sngewpoh hadien ka jingshah rem ka club jong u ka Al Ittihad haduh 5 la 2 kol ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep. Kumban shu pynkynmaw, ha kane ka jingïalehkai ka dei ruh ka jingïalehkai kaba sahnam ïa u Karim Benzema ba un kynduh biang ïa u paralok jong u Cristiano Ronaldo markhmat ban ïakhun iwei ïa iwei pat. Hynrei ka club Al Ittihad ha la ïing ka la mad da ka nam rem haduh 5 la 2 kol, khamtam hadien ka hap ban ïakhun tang 10 ngut ki player hadien ka jingïoh red card u Fabinho. Ha ka jingshisha ka Al Ittihad ka la thied ïa ar ngut ki rangïalehkai ba rem dor, kata u Karim Benzema na ka club Real Madrid, u Kante na ka club Chelsea, da ka jingkhmih lynti ban ïai bat kum ka champions ha ka Saudi Pro League. Hynrei phewse imat kane kan long da khongpong. Shuh shuh ba phai sha ka club Al Ittihad ha ki san tylli ki jingïalehkai kiba dang shu dep ka jop tang kawei, saw tylli ka mad da ka nam rem. Shuh shuh kaba pynsngewsih kthang ïa u Karim Benzema dei da ka jingmad lai sien lynter da ka nam rem. Kata dei naduh ka jingshah rem ha ka club Damac da 3-1 kol, ka jingshah rem ha la ïing ha khmat ka club Al Raed bad kumjuh ruh ha khmat ka Al Nassr bad ka jingshah rem dang shen ha ka club World Cup ha ka second. Haba phai sha ka club Al Ittihad kum ka champions ka la mad lypa haduh hynriew tylli ki nam rem, haduh saw tylli ki nam ïakhai bad tang phra tylli ki nam jop na ki 18 tylli ki jingïalehkai ba la dep ban bat haduh kyrdan kaba hynriew ha ka miej ïakheiñ point. Haba phai pat sha ka team ba bat ha khlieh duh ka miej ïakheiñ point dei ka Al Hilal, ka u khlem pat mad ïa ka nam rem na ki 18 tylli ki jingïalehkai ba la dep, da kaba jop haduh 16 bad ïakhai ar tylli ban ïoh haduh 50 point. Katba ka Al Nassr ka ïoh 43 point na ki 18 tylli ki jingïalehkai, da kaba jop 14, ïakhai kawei bad shah rem lai tylli. Ka Al Nassr kan ïakhun ban jop ïa ka Saudi Pro League, ka donkam haduh 6 point ban lap ïa ka Al Hilal. Ka Al Nassr ka dei ban jop ïa ki jingïalehkai khlem da shah rem, katba ka Al Hilal ka donkam ban rem khnang ba ka jingïalehkai kan long kaba itynnad ban ïaknieh ban jop ïa ka Saudi Pro League. Hynrei la i ba ka Al Hilal ka don jingkyrmen bha ban jop ïa ka Saudi Pro League da kaba tam haduh 6 point. Ka mut lada ka shah rem haduh ar ne kawei ka jingïalehkai ruh kan pat ktah ïa ka. Haba phai pat sha ka club Al Nassr kan ïakhun pyrshah shabar na la ïing ïa ka Al Taawoun ha ka Saudi Pro League. Kane ka jingïalehkai hato ka Al Nassr ka lah ne em ban kput kylla ïa ka Al Taawoun. Namar kum ban shu pynkynmaw ka Al Taawoun ka la dep ban pynrem ïa ka Al Nassr haba sdang ïa ka Saudi Pro League ha ka jingïalehkai kaba ar ha kane ka lympung. Ka Al Nassr ka la shah rem ha la ïing da 2 la 0 kol. Haba phai sha ka jingïoh thep bun kol ha ka Saudi Pro League, u Cristiano Ronaldo u ïai bat hi ha khlieh duh da kaba ïoh 19 kol. Katba ïa kyrdan kaba ar la bat da u rangïalehkai ka Al Ittihad u Modric da 16 kol, hynrei Cristiano Ronaldo ka jingïoh thep ar kol jingïalehkai kaba dang shu dep la pynlong ban tam haduh lai kol ïa u Mitrovic. Te paralok, tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.